Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger. Zip fast 65 watt shakhmat bad shadien, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem tang 4.6 lak. Just wow. Ka Jaintia Photography and Videography Association, JPVA, ha ka 20 tarik Nailar 2026 ka la sdang ïa ka Jaintia Photo and Video Fest kaba ar sngi ha Chutwakhu Indoor Sports Hall, Jowai. Ïa kane ka tamasa la pynlong ban pyni ïa ka sap bad ka jinglah jong ki nongring dur bad ki nongshon dur ka Ri Lum Jaintia, ha kaba ka la don ka photo exhibition, video screening, art display, ki stall bapher bapher, ka musical evening bad kumjuh ruh ka workshop ban ai jinghikai halor ka rukom ring dur bad ka rukom shon dur. Haba kren halor kane, u President ka JPVA u Bah Jomanson M Passah bad u Vice President u Bah Ruhi Phawa ki la ong ban naduh u snem 2025 ka kynhun ka la pynlong ïa ki workshop ha ki thaiñ East bad West Jaintia Hills ban pynshai ïa ki samla halor ka kam ring dur bad shon dur kaba lah ban long ka lad kamai jakpoh ha kane ka juk kyrduh kam kaba mynta. Ki la ong ruh ba ka JPVA ka don ka jingangnud ban sdang ïa ka training course kaba kyrpang halor ka kam shon dur ring dur da kaba khmih lynti ïa ka jingïatreilang bad ka sorkar khnang ba ki samla kin ïoh ïa ka lad ban kyntiew ïa ki sap bad ban lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Na ka liang yong ka seng yong i ka JPVA, em i kata ka jingthmu ko rap jngai ha jingïatoh wa kani ka survival lane ka future yong kini ki nongshon dur ko em hani ha state yong i ma haduh nongring video le. Te kawi don hi appeal na ka liang yong i, katkam i jingstad iwa khian yong i, katkam jingïoh jngai wa khian yong i, wa kyrpad iwa ïoh luti wa daw mynstep man kawi daw em kam kita ki lad ki luti, for example, phi kam ki scheme, katkam man katte, ki photography class ki khynnah. Tang mynstep man kawi an, lada kut ka ha ka jingstad eh, mut ki tiar ki tar ym ïoh ki pyndonkam ba tip i, photography lane videography man ka man sat ka thied ki tiar ki tar. Lane te daw mut ka kawi da ka appeal yong nga toh ïa ka sorkar boi, da toh ïa wa hoi ïoh thoh la thoh luti kamon u leh i, ïa i ki photographers, videographers, ïoh i ki kam ki schemes ma, lane kam ki wan ki wan kita ki plans kiwa em i, kiwa ïarap i, ïoh u thied shuwa tang ka basic camera, khamtam i khynnah khynroo ki yong i. Te sa shi bynta le kam ka JPVA nang kwah i u kut eh duhai de chim class i khynnah. Of course kwah i u ïoh i ka kata ka future yong kani ka kreh kam u man chiwi ki thaw. Chiwi ki thaw man ki bru da ïa ki kam ong noh da man ka man sustainable kata ka rukom im ngi. Da kawa khih ki na ka, da duna i shon dur na i ring video. Ha i, da ka da man i ki man kam ki first second generation wa em kani ka field. Im pu sngewthuh ri kam sngewthuh bru shabar. Hynrei ïoh luti ïa da ka jingstad yong ka sorkar, kam for example kam ka department yong ka DIPR, Arts and Culture, kam ter ter ter. Ïoh luti ïa wa daw kreh lang kiwa i, ïoh ap sha ki ïa ki jingemkam, ki jingduna ki yong i, ki sa ka ground reality, kawa ki i ki nongshon dur face hi ha kani ka imlang sahlang. Ma ha sngewthuh ïa social media le man ka kawi ni ki bynta kiwa ïa ki bru u ïoh chi wi wan i thaw. Hynrei katu ka ong i kam ki monthly magazine le kawa sorkar ïa ka u chim ki dur na i, da wa i ki project, da wa ïoh i wai shon pynbna ïa ki pynïoh ïa kini ki thaw ki bhaw ki yong i, ka culture ki yong i, ki tourist destinations yong i, kam ter ter ter, ïoh i u publish kam kini ki jait man u bnai. Na ka liang ka yong i kam ka JPVA, da angnud iwa pynman ïa ki program bapher bapher, kiwa man ki training course, ki jingïatoh wa ki kam phut, shon dur, wa ki kam ring video. Neibhah da ïoh iwa ka na kani ka kam shon dur, kam ring video, man ka kawi ka lad ïoh kham ïoh jam ïa ki khon khynroo yong ka shnong ka thaw yong i. Ïa, kwah ïoh i ki jinghikai kiwa rap bniah. Kiwa man kam da ki course kiwa em ki sdang shuwa i da kiwa ar bnai, ni te leh di kun ruh bnai, ni ki snem. Dei wa kreh lang wa ka sorkar. Neibhah ïoh luti iwa ka sorkar leh daw i ka jingkyrshan i ko pynlai pynbait i ïa ini i jingangnud yong i. Neibhah ka leh da ïoh kiwa ini toh i kam iwa u shna khih khamtam ha kini por duna khih. Te i win leh i kwah i wa pynlang i kam ni kam kawi ka seng khnang ba ïoh u ïa u chim ïa ki kreh khamtam da em ki kreh ki wa wan nabar ki project ki wa heh de, samen mi ma kani ka kam bun em kam ïa ki tiar ki kamera ki gadgets ki pher pher. Te da ka bor samen bun mi pyndap pynbiang. Te da em ïa ka team ïa i u pynbiang ïa ki tiar ki tar u chim ïa i tai kreh ki wa wan nabar. Wei kamjooh le, da tip i wa ka jylla Meghalaya man ko kawi na ka thaw ko ïoh suk bha ko wa khring ïa ki i nongwan ki wan uiñ ki suri kamjooh le ïa ki nongshna film. Te neini shakhmat ki ïoh luti wa kini ki daw em ki company nabar wa wan ki shaini wa u shna film ki lane wa u shoot ki ïa ki promo ki yong ki, ki advertisement yong ki. Te dei wa wan ki lyngba yong i ki la ïoh myntoi ki ïoh ki ka jingïarap ïa ki hei kam ki hau lai bait hei kam ki te wa em ki yong i ki local i la ïoh kam i na ki. Te kita doh ki wi doh ki lad wa u kamai ïa lyngba kani kam yong i.